Hallelujah, Yeroi try. Hari ni Paul ngaku aban ai ku Blei pi ha kateng ka batiang tam jong cheese press no pan em jungi. Bar hari ka klip mat ngaku aban yaker pi. Siapang ka wei ka bentah ha ktien ka jong Blei ka balong ka badan kambha bangin soto ba bangin tip kat kum ka ktien ka jong Blei bar ka badan kambha yangi. Kamtam kum ki kristan kum ki khon ki jong Blei ki bangit. Bar ka don kami bangin soto ba ya kan ni ka phang bar kata ka dei ka jingpynbaptis ka kum ka ktien ka jong Blei ka jingpynbaptis ka kum ka ktien ka jong Blei le si pilapan kali sibon ka jingkali balai ka jingpynbaptis balai ba ka wei ka balang ka yeper hapring ka wei ba ka balang hapring kani kalenti kumno ban sim ka jingpynbaptis ngidan lalak kijong kelenti lalak kijong kirukom le niam hakabede bat mansim ya ka jingpynbaptis ne hakani ka singi ko apun kran chapi sapang ka jingpynbaptis kat kum ka ktien ka jong Blei ne shwa bangin yak chakita ka pon lani ban batai benya sapang ka jingpynbaptis ka kum ka ktien ka jong Blei ko ban ong pi ba kadang ka to kat ne kita ki senjam bang ngide ban sim ngide ban ne shwa bangin sim ya jingpynbaptis kadang ka to kat ne kita ki senjam bat kata kalong kaban ko kalong kadang kam yang ngap ipi bangin ya snow ngidan kam ya snow ya ktien ka jong Blei bat kadang kam yang bangin sotu shai ktien ka jong Blei sotu ya gospel sotu ya jingpyn sotu ya jingyap Jesus Christ sotu ya jingmot jong ding prang idan kam sotu shai kadar ya ka ktien ka jong Blei ya gospel ka jong Jesus Christ hade nang ta kadang kam yang abe pi bangin nget om tang main shi asno le kadang kam yang bangin nget ya ka ktien ka jong Blei ni hapan nget akadoro jungi ni hapan nget ba Jesus long try us MPCM ni hapan nget ba Jesus la wan sa ka perthai hakador jong breu Jesus la wan long breu shi ka perthai bat om takata ula la sana pna ya Jesus ba ula yap alo dingna bara ka smi ka balai Jesus la mipat na ka cinta kadang kami ngap bangin nge kata ka senjam ka baar ba ka senjam ka balai kalau kadang kami ngap bangin kelabamut shwa bangin shibir maptes kadang kami ngap bangin kelabamut shwa phai na ki pop chuni phai na ki rengkang chuni phai na ki jingmulen bas niu phai na ki kam ki bangin pensusi U Blei larang itu nginom tu shu larang ngi penyap nginom penyap shu larang le kan ono pensusi U Blei kabang persyak ktien jong Blei ngi phai no na kita ngi kelabamut no ngi kelajumut no bat ngi phai no sha U Blei bat ngi perkhat no tang yaki badai sepang jong Blei kan jing kelabamut ka diga wei na kelenti shwa min sim ya ka jingpynbaptis hadin na ta kan kami ngapi bangin pla ya Jesus kadang kami bangin pla da ka sentur jungi ba Jesus long try usim kisim utrai Jesus ulong ta utrai ka dono jungi utrai Jesus ulong ta no pen em jungi no pelat jungi no spa jungi kadang kami ngapi bangin pla bahadin ata bangin pla ba Jesus long utrai de ngila mansim ya ka jingpynbaptis ka balong ka ktien ka jong Blei larang ipet sapang upetras hangga sengi pentekas kumno ba upetras uyalap da ka jingslur ong kelabamot bat to long pi ki bala de pynbaptis kelabamot bat pynbaptis pi baro na pi haga teng Jesus na ka benta ka jingma no ki pop ki jong pi kadang syo ka jing kelabamot hadin ta kadang ka jingpynbaptis bahadin ba ladap kelabamut bahadin ba ladap pynbaptis long ba la pynbaptis pi ha kateng Jesus nakabenta ka jing map no ki pop ki jong pi nakabenta ki pop ki jong ab jong pi la pynbaptis ni bat nilayo ka jing map nakita ki pop ki pangide baro nilayo ka jing map nama bangin ya Jesus ba la pynbaptis ni how Jesus bakti tu beri keren shai balarangi plar sentor jungi bat nginget da ka do not jungi ba U Blei la pnipat ya Jesus ni bayap tin tu beri keren shai ba ngingin yo
long kita ki belayo ikan simpenem nginong ki belayo ikan simpenem kadang ikan simpenem habang ipla inget ka dalo jugi ipla da ka sintor jugi lang ipet bahas panggane ka jingpynbaptis ka kum ktien ka U Blei kadang ka juyat lang rengkat bat kata ka jingplano ya ka gospel ka jong Yesu kadang ka ban evangelize le ban nyalap ya gospel ka jong Yesu about Yesu ai ka hukum ki senang jong u ong ne kumta khielet chaki brio borok keleng bat penong yaki kesenran jonga tum baptis yaki ha ka kerteng jong pa khun bat sim ba khun Yesu awo pa ki senran jong wong khe let chaki brio keleng so pthai penong yaki kesenran yalap ya gospel penong yaki kesenran om takata pen baptis ru yaki ha ka kerteng blei pa blei khun blei sim ba khun ka jingpynbaptis kadai ka balong ka kum ka ktien ka U Blei ngim sim na le lani ngim sim na sungai kuntu nomor ba kadai ka rukam ka nyam lani ka nono ka jingle nyam ka nono ka palang jong ka nono ka nyam henrei jong nono ka palang henrei kadai ka long ka kum ka ktien ka U Blei kadai ka jing pla jungi ka ba pesonorem ya kata ka jing nget jungi ha Jesus Christ badai ha ka jing baptis ka bangi penyap no ya kata ka pop kajing nyap jungi syaka pop ba kajing em ka batmai haka hok kajing em jungi haka hok ha Jesus Christ lalu ngipet pang Jesus Christ u Jesus Christ wa ba un baptis se u laong ka ktien U Blei lalu puli na ktien U Blei ngiyo in tu no ba u Jesus u let syaka wa Jordan ba baptis se u dau Yohanes ho ya ka ba man kong u Yohanes ulam mana ya long kalau dia yang apa ansap baptis dame de Yesu ong ba kani kadai ke ka ba U Blei dawa kani kadai ka hok sya yang apa ngan baptis lara Yesu bolong khun U Blei lara Yesu bom dan pop lara Yesu bolong utau bolong 6% ubrio but 6% U Blei lara Yesu uha penyat limba kani kelenti jong jingpynbaptis ujat limba ka jingpynbaptis haba Yohanes baptis u haka wa Jordan lara Yesu usim ya kani ka senjam kani kelenti kadno khamtam manga pangapi ki balong ki nongpop kadan kam yangi bangin sim ya kani ka jingpynbaptis haka kiten Greek ka ong ka keten baptis nani baptism kani haka Greek ki ong baptizo balalang ipek ka jingmut cha kani baptizo ka mamut kadai ban pengam sapo lani dai ban ngam pengam lut baro hapo jang ka lani ban pengam baro sapo ba har de nata dai ban seipat shabar joko kamut ba kadan kam yangi ha parang ki to immerse lani ban pengam sapo te ka tong ka ktien U Blei ngi iba Yesu ba ki apostol jung uru kila simya kani senjam hakaba pembaptis amtang baki syak pembaptis lagi pembaptis ru yakiwe kani de ka ba pla ba kadi ka jinget ka jong we Kristan kamtam ubanget au try Yesu ba ka lenti jong jing baptis ka jing pembaptis kalong ka kum ka ktien ka U Blei ba kadi ka dak ba na pri itho yangi bangilong ki khon ki jong U Blei ba ngilong kita ki banget ki jong Yesu ka ktien U Blei ka ong gumne unong nur banget balam baptis ya on pen em ya re unong no banget on pen ram ya lada nginget ya Yesu balam baptis ni ka ktien U Blei ka on pen em yangi re lada ngimnget ya Yesu ngimnget ya ka baptis ngimnget ya ka ktien U Blei ka ong ba lapen ram yangi lapan rem ni takadaw kajing baptis ka kren sepang kajing kenyap no ya ta ubriu ubaken jado kajing letap no ya ubriu ubaken jado hapo ka haba kilet baptis hapo ka kamut ba kilet ban tap no ane ban tap no ya ta ubriu ubarim hapo ka kenang ba utau ubriu ubarim
on tep na po ba tu bri uba mi na to un mi bat ubri uba thmai ubri uban ubam le shu ya ka man la jong la ni ubam pendep shu ya ka man ka do Henry ubale ya ka man ka jong Jesus Christ but ka jingim ka bathmai kalawan ha ka jingim jong ar koren san khat nyo ka ma ai ru dan Christ ulong jing thau ubathmai hakmi ki barim la le ki la do no hakmi baro ki long ki bathmai takarau ngi kum ki khon jo bre bangila shem ya ka jing baptis ka momat bangila le ban tep no itu ubrio barim utu ubrio ubujule pop tu ubrio ubujule ki kam ki baptis se U Blei habangila tep no yu hapo ka baringi mi na tu ubrio ubathmai ikin mau Jesus Christ kumno ka por ba umi ina ka to ka wa Jordan hade mala baptis siru la omba kadan ka jing hiar jong kata ka paru bat kadul ka jong umsim ho jong Blei ka bala hiar no ka dul jong ka paru bat ka ktien ka bawan na beneng ka baong ba ujisu ulong ubala syam so bhae ka ba jong Blei takadau ngam phirung idan ka man syam ya ka ne ka jing baptis ya dan ka so tho ba ka jing baptis ka ne ka ta ka lenti ka ba ngi syam ya ka jing nge ba ngi nge hau jisu bat ngi lenno e kata ka man ka jungi ngi lenno e kata ka jing kwa ka do jungi bat ngi le ban tep no hapo ka ngi le ban tep no ka belong ka dak jong jing pin khot ka belong ka dak jong ka jing tep no yo ta ubrio barim bat hapo ubrio umi nata ulami u jing thau bathmai bat ngim long shu ki ju ki belong man shwa nang la long kita ki bala ya pin sriem no pinya sriem no bat u Jesus Christ ha kata ka jing baptis saling ipetch pang ka jing ka jong Jesus Christ ha ka por ba u Jesus udan ha ka ka birthday bar haba ula shim me ka ka lunti lani ka ka lunti ban baptis ya u bat kadan ka ba u Jesus ule kata kalong ban pendem no ya ka man ka jong ha ka do ha ka man ka jong Blei pa jong bat kata ka jong pendem ka jong Jesus ya ka man ka jong ha ka man ka jong Blei pa jong kamlong tang ha ka por ka ban ningkong ha ba usdang ka ministry ka jong ka jing sakri jong ndre ka ktien jong Blei ka ong ba hadu kata ka sngi jo ka jing yap jong hadu kata ka por ba udan ha po perget semani bat udwai ka jing dwai ka man jonga ndre ka man jome ai bo onle ha ka jing ka jonga pi ktien jong Blei ka ong ne ba u jisu ong ne wong ngadan ka jing baptis ban yok pdiang bat kat no ngaso khia man siam tat hadu bakan da kut no ngi ba u jisu udan kata ka jing so khia bat kata ka jing ya nti jing kalong ba kat ba dong dan ha ka perthai wa ban kit ya kita ki belong ka pop jo ka perthai bat kalong ka jing kit ka ba khia hadu kata kata tara u jisu ukran hang ne wong ngaso khia man siam tat hadu penakut kata ka po ngadan kat no ngaso khia man siam tat hadu bakan da kut no ba u jisu ha ka jing ya nti jing ka perthai bat kat pa orang ya yang perthai kadan ka jing kit ka ba khia ba ha u namar ba u ha ban kit ya ka pop jo ka perthai pi u jisu u ka jing IT jing kalong hadu ka si ka jing yap jing halo ka ding pna but u jisu ula shim ya kata ka ula sha ya kata ka jing yap halo ka ding pna ka ba ong ba ka dai ka jing baptis hadu ka jing yap ka jing baptis hadu ka jing yap but kani ka pen ishai ba u jisu ula surrender lani ula IT lot ula sacrifice ya la ka jong ka jing nakabenta jonga ba jongpi nakabenta manga opi kadang bangin yo ngin yo ka jing pen lingba jong takadau ngi pet pang apostle Paul kumlu ba Paul tho wong ne hatopi pemtep babaro kita ki brother baptis ha Chris la baptis ki hadu kata ka jing yap ka jong Chrisi kemau ko perok ye ko lok ye ba habang isim ni senjam ban baptis dan ne ban sim ya kata ka lenti ban baptis jangi kawat bangi yes nok tilang ba kata ka jing yap ka jong Jesus Christ ngiadan nan talang
hakata ka jing yap ka jong Jesus Christ kawat bangi lenno elade bat ngi bu yau Jesus hakmat jongi kam dei tang kata ka jing klabamot na kipop jongi handai kata ka jing lenno ya kata ka jing em jongi na ka benta bangin em na ka benta Jesus hadu ka jing yap jongi takadaw ni u Jesus u IT ya kata ka jing sakri jing baro udah sacrifice lot udah IT lot na dong hadong namar ba ula IT ya ka jing em jongu ha U Blei nam ta jong U Blei kin mau habangi let sim ya ka jing baptis ka ba modlu ba la tep no yangi ha kata ka jing baptis ya kita ki pop kita ki ko braj ko do baro ni la tep no kita baro ha ka bat nanta habangi mi nam to kalong kumba uci suru ula mi pat na ka jing tep ka singa balai bat ka puram jong Blei kala long ha uci su ngiru habangi ngila mi nak to ka jing baptis ni mi pat bat ka buram ka jong Blei bat ka buram jong Blei ka long hangi ka ktien jong Blei apostle Paul ukran shai kata ba ka jing baptis ka de ka ba ka bangi IT no ela ka jong jing em jungi sha u Jesus Christ hadu ka singa jing ap jungi hadu ka singi ba ngin chalet on re puthai regi IT no ya ka jing em jungi sha u Jesus but haka klemat ka bangi shim ka sinjam bangi ong try Jesus one me ka jing em junga long me try ka jing em junga kawat ba u Jesus la long try haka jing em ka jungi pi ngi ko ngi kristan ngi sukha ban ong ngi lo u Jesus long try jungi ngi sukha ban ong ka sing Blei try Jesus handai ka jing kali ka long haro hatu ulong utrai ka jing em jungi man na ka singi ne ulong try ka jing em jungi tang ka singi U Blei tang ha ki singi bagi dan jeseng ai bo Jesus long utrai ka jing em jungi apsa kunta ha ka chisi dalam ipek sipang jing baptis dan lightly kita ki pon ma lightly ki phang ki ba ka jing baptis ka te jing Blei ka kran sipang ka jing baptis ka bai kran sipang ka jing em jong wei bangen ka jing baptis ka bani kong kalong ka jing baptis singi ba pinyesriem ningi ha ka met ka jong Jesus Christ bat ka ne ka dei ka jing mat jungi ka jing pan em ya u Jesus Christ ka jing pan em ya ka jing em jungi lingba u Jesus Christ kata ka salvation na ka jing pan em da ka bangi IT no ka jing em jungi sha u Jesus da ka ba kumba khawa ka we u pinteng lam rong ka jing khapat ka born again experience ka jing khapat kata ka jing khai ni sha ka hima ka jong U Blei ko oi la khai ni ka do handai ban khai ni sha ka hima jong Blei ka dan ka mingi bangin priang yo Jesus bangin mat yo Jesus de haka de ka jing baptis ka balong ka jing baptis yangi sha ka met ka jong Jesus Christ ban pnyes no ingi haka met jong Jesus Christ umasim ko jong Blei de ta unong baptis de umasim ko jong Blei ubak ta ingi ubak ta ka dono ka jong wei bangin but they can ka jing mat jong ka jing pen em kata ka experience ka ba wei bangin umat but kani ka dai ka jing baptis hakamet ka jong Jesus Christ ktien jong Blei ka ong ba la baptis ni baro da wei siam bangin long ka wei ka met la wala da ulong jiu na ne u gentle u mrao na ne u balalat ni la long kita kibala ai ha uta uju siam ngila long ha wei siam ha ka ka jinget jungi u Jesus ngila pa ni sri mingi ha ka ta ka jing ka wei bat u Jesus ha ka ta ka met ka jong u Jesus Christ ta ka daw ka dan kam nya ha pi bing pla ki pop jungi naman ba ka jing pla ki pop jungi ka de ka wei na ki lenti ki balong min man peserium la ne bangin shim ka sinjam jong ka jing baptis lang ipech pang u Yohanes na baptis kuno ba u yalap hakawa Jordan u Yohanes na baptis u yalap ya kata ka jing baptis jong ka jing kala ka bamut na ki pop ka jong ki brio baro u Yohanes na baptis u yalap hakeleng jong ka ri Judea hakawa Jordan hapo ki brio ha Jerusalem u yalap ong ba u yalap sipang ka jing baptis jong ka jing kala bamut padai ban kala bamut na ki pop jong pi nam ta ka jing map no ki pop jong pi ta ka ka jing baptis ka de kata ka jing pla jungi ka belong public ka belong ha syaki pat ba
kadang kajing kelah kalpok kajing kajingi kadang kajing kelah bangim long su kita kiju kibalong mensyua kibarim ndai lapin kelah ini namar bagi langit hau Jesus Christ hakawi ka pola dan way brio bakateng Nicodemus kumno ba wan shau Jesus way naki kenhon ki Pharisee wan shau Jesus but ukli yo Jesus ula jubab yo ongai thu hame ya ka jingsha omdan ubala ban yo ya ka ima ublei lemda la khapat yo pi ka jing khapat kan kam yang abe pi kamot ka jing khapat kamot la kha yangi sha ka ima ka jong blei om na ka do om dei na ka men siem jungi ka nget yo Jesus ka nget yo blei but ka men siem jungi ka nget yo Jesus blong no pun em jungi ha ka klemat ka ban nget yo Jesus kum no pun em jungi pediang ni o ka dono jungi la kha yangi sha ka ima jong blei Tien jom blei ke om dan balak ban yo i ke ma jom blei lem dala khapat yo ko khon jom blei ngim la ban yo i ya ki ma jom blei lem dala khapat yang habe phi kajing baptis ka baar pat kade kajing baptis kajing baptis kade ka wei na kata kajing le ka ktien jom blei ka bang yo i ha ka ba yones baptis ha ka ba jisu ushim ba ya in mai ka lenti bang yo i apostle Paul Uyat lima kanilunti, Petrus uyat lima kanilunti, but bon barok ki apostol ki yat lima kanilunti kajing pembaptis But hang ne, unong pembaptis hang ne, udai unoy alam jakabalang, ulak bandai pastor, lane ulak bandai uno membersan lane unoy alam jakabalang, ubalayo eke abor eke ikhtiar pembaptis, unong pembaptis udai unong alam jakabalang, pastor lane uno ubalayo eke ikhtiar, but Midan kam ya ka ya ka wa baptis bat kunjuru hakani ka jin baptis lapin itu yangi syaka balang ka jong Chris lapin itu yangi syaka taka balang ka jong Chris hot ka baling kong kadai ka jin kala ka bamot bangin pai na ki pop jeni ke mau Petrus ya lap ya kata ong kala bamot bat baptis sipi barok mapi ba nget ya na baptis sipi nak kata kajing map na ikipop ke jompi tengi i ba kadan kam yangi bangin pan map ikipop jengi klem kajing map ikipop jengi klem kajing klab mut ngim la ban let chaka takalenti ban ong man sim ya ka jing pen baptis ngim la ban ong ba ngim pat sang tho si bang jing klab mut ngim pat sang tho si bang jisu ngi ong bang sim ya jing baptis kata kam long ka ktien jom blei kren shai ba dan kam shwa bangin kalah bamut dan kam shwa bangin nget yang ka khubor ka jong blei nget yang gospel ka jong jisu but hadin ta dan kam baptis sini ktien jom blei kren shai ho markas no man kong khatsan pila un puli yang to kan kam yangi bangin sotho e kata amen te yangi bangin sotho bangin yo ban rum sha hima ka jong blei kadan kam yang abe phiru bangin kha na omen sim but Devan kai ni syaka hima ka jong ublei. Pi sibu menta lada nga yo iki ya ki kio ki bayat harut jong ka harut jong ka wa. Lesi nga kwa ban on ki kio wan miya chitu na mal pa ka wa kalong ka bahe kan satut pa kan sa ra e pi baro. Nganam la ban ong syaki kio ban ong ki wan na chitu kinam sa thu e nga. Ne kadan kam ye ki ba kadang kam yang bangan longkum kio bangan longkum kio ngan sala on kren seki ngada orang la bandet ban on seki kani kalenti ka ba ngi snai yang kalong ba kablong rezeki kan wanam ke jingma ini bat lada ngi snai yang ni ka kan sawan ba kasara ini te habangan let seki ka durung kio te ngala on batai kiru sabang kata ka jingma jong kata kumjuru habang ipet pang ublei jungi upa jungi bah beneng ngi iba ublei jungi hoi ulak ban keren na beneng hendai bangi kibrik bangin sotho ya ka jing keren ke jong ublei uang ka bhai nga bangan longkum ubreo but ublei upha yo jisu ban longkum ubreo but jisu uwan si deka saka dia perthai ban kha nga perthai ban longbreo but ban yak ban kit ika pop ka sang jungi baro namar ba jisu lawan ka jinglong brio takadaw yangi ka suk mangin nget yo jisu namar ba jisu lawan
ban long kum ubrio ban ilayo ilayo snow ban ya tip ilayo ban puli history ilayo ban puli memba ke jing tho jing tar sipang jisu bat kadon ke jing net ke jing sos kem jing sipang jong jisu bat kum joru haba ngi ko pesriem la di bat ka hima ka jong ublei kadon kam yang abe pi bangin shim bangin long ki bala khapat na ka bat na sim ko jong ublei kadon kam yang abe pi bangin kha sha ka hima jong ublei na ublei ka e ka bala kha na ka do kalong jong ka do kini ka do kan put no ha ka wis ni kan sakala de pe ni ka do jong kan put no ndai ka men sim jong ka bayai em sha bom ju ko chano ka ne men sim kan ne ta ka da kum ki kon jong ublei ngi don kam ba ka men sim jong ni kan ya kan do bat ublei kan mat jong ublei ai bangin khapat no ai bangin khapat na ka bat na sim bo ko jong ublei ka ba kren chpang ka jing baptis ka jing tap no ba ka jing pensriem jungi bat ka dur ka jong Jesus Christ haka hima ka jong ublei ktien jong ublei ka ba ublei lo sim bat kita ki mani ki ban mani ya ublei haka sim ba ka basisha ngimla ban daka jing daka ta ka jing long do jungi nginum la ban so thu ya ublei de de tang habangi mat ya haka sim jungi haba ka sim jungi kala mat ublei dayang tang ila song thu yu play bagi la ban mat tisha ya kata ka jinga dai jingi bo play nama play ka man sim jingi kala connect bo play ta kata wa ktien ju play ka kren shai ba haka jing baptis na ba pitip shai ba la baptis yang ya Chris jisu la baptis yang haka jing yap jong u kemau haba ngishim yang senjam jing baptis kambut ngishim mentalang haka ta ka jing yap ka jong jisu Chris ngidan mentalang ke siti jong pos ki nongkala tia ko la baptis se pia ukres ba mentala pin kop ye pi kumba ong da ka jing em ukres hi kumta omdan jing e phera pren ki jiu bat ki gentle pren ki mrao ba ki bla do pren ki shinrang ba ki kenthai phi baro phirong ko wei ha ukres jisu ken ma ko para bangit pi ye ba ha ka jing baptis la pin sriem yangi bat ka dur jong jisu Christ bala pun kup ini dah kata kader macam Jesus Christ. Bangim dan cuk macamnya pair haka hima macam play. Ngim dan Greek, dan gentle, dan Jew, dan merau, dan kenrat, dan kentation langsung. Namal haka macam baptis lapin seriam ini bat Jesus Christ. Bangim kawai haka jeng macam terah haka hima macam play. Bat kani tiga ba dan kampa kuni konjoi bangim so tu spot macam baptis. Lalu ibet pangki kon Israel ru habaki mi na Egypt. Ke Egypt, habi mi na Egypt, haba ublei upelat iki, na kata kajulong merau, ken mau haba ki mi na Egypt, ki haban yat ba ketu kaduriau sao, ken mau ke Egypt ke dika perthai, kat bangi nang dan baka perthai, ngirang em baka perthai, ndaya bangi la priang yang Jisu, ila ino ka perthai, kala ka perthai ke baka jam sim, ila ino, ya ka perthai ke baka bam krun ya kata kajulong sim jugi, ila ino ka perthai, bah bangi ino ka perthai. Natangi ngimi na ka perthai bangi let ya ka lenti jungi ka jingya ti jungi mi Kristan bat mi hapen nya ding ba ka duriau sao kumbalong ki Israel ki hapen nya ba ka duriau sao bat ka tu ka dak jong jing baptis ka lenti ka banding kong tam ka ba ki shim ban sharp baptis ha to wa ha to ka duriau sao ngir mi kon joblai habangi la priang Jisu ila klaw mot na ki pop jungi ka dan kam yang abe phi bangin soto bangin dan kaman shim ya ka jing baptis ka belong ka dak ka bau Jisu ong ba kadika hok kadika benta ka bangi ya benne kumbi kon ka jong play bat ka jing baptis ka ba khadu ka balai ka jing baptis jong musim hod ka jing baptis jong musim hod u Jisu udai uta u ba pin baptis ya ki banget da u musim hod jong play bat ka pami na kata kadika bor ka jong ublei ka bor joka jing em ba ka bor joka jing pla ya o Jisu ngine pet shahaga ktien jong ublei bon sien ki senang jong Jisu haba ki yok bor haga terus ngi pentekas la omba petras uya lap bat ha da ki hajar ki brio ki wan ban shibin baptis ba la penyeso iki shaka balang jong ublei nama ba ka bor nama ba musim ko jong ublei lawan kadan ka jing baptis ha musim ko ru ngir iba ka jing baptis jong musim ko jublei kalong haga po jigi sendang kam ki apostol tena puli naru kalong mun kong ter pinir i kumno ba bon ki brio
kila yo e je pendap jo musim ko je play ba kila dap da kabol kila kran ke be ke thli kila long kila dap do musim ko je play om tang kila dap musim ko je play ndai kila kran ba pla chpang u jisu kila pla e gospel chpang u jisu shaki we pat ta kada kini lai tli ke long ki banan ka ma yang ni bing so tho chpang jimbaptis kaban kang kolong ke jimbaptis hakamet ke jong Jesus Christ man punya snow ini syarat Jesus kata kalau kajing kapat jungi kajing pediang jungi of Jesus kabalong kajing penem kabangi mat of Jesus shimet ka personal encounter kajing dai jungi shimet of Jesus kata ri kabadon kambah kabaan kadai kajing baptis kabalong kata kabangi lek dan ngam sepo ban tep no abangi tep ngim tep tang shi abangi tep yu brio ngim ju tep tang shi tengi kamet ngim ju penni ya ka dekat met sabar nak kata kendo ndai tep baro abangi tep baro kamat ni tep baro kanang ba katu kamet kanomi sabar kumjuru haka jimbaptis kalau mangilit ban tep no itu ubrio baren ya itu ubrio bujule pop baro abangi mi no to ngimi ubrio batmai lara kerteng jongpi kadai u Andrew kenmau haba pilai ban tep auto haba pimi no to pemi show tu Andrew baren pilami u Andrew batmai but hang tu ngisio i kumbalong u Jesus Christ wan kawan kaparo u musim ko jomlai wan haka dojo kaparo bangi jimbaptis balai kalong jimbaptis jong musim ko jomlai kaba wan bat pendak haki kon jomlai bat habangi ni pediang yo taka jingit ya kata kajing baptis ka jong musim ko jomlai nginyo ikabor ban flash on Jesus nginyo ikabor ban emjing ko bakoi kajing ko pesopha kaba pediang hun hakamat jong ublei ngai tskamba blei ngku yipi lingba kani kajinkai sipang kajin baptis kabalong kajin sisa kaktin jong blei kaktin jong blei ka ong ba pentet kajin sisa ba kajin sisa kan pelat yipi ko kilok baye kani ka video kani kajinkai ngale khanang wa pin yo kajin mentoi ba pentet kajin sisa ba kajin sisa kan pelat no yipi ngam kwa ba pin sa te sa ha kita kibalong kijinkai kibalong lamler rone kijinkai kibom dei ka kum ktien ka jomblei ngwa pin ya snow ba pin mat ya ktien jomblei ba ktien jomblei kalong shisha happy ba pi pin yo mat ya ka jiput em ngwa bangin dan mentalang ki ma jomblei ngin rung lang chi ma jomblei ba ngin le kemen ki ma jomblei na ka benta ka buram jomblei blame ku pi